Kenapa tak kerja sungguh iblay sa isin ni kapor mentah ka bangayok pat ban ya kren piling bagan ni kubor step agan ni sengi ka mentah. Hang ni kapor mentah ngadon ban kren na kawai ka lenong ban na kawai ka dekat ya ka ba ngangat ka long ka ba sengodan kam ya ka bangin yo sengo agan ni ka sengi. Bat ka subject ya ka bang labu ro agan ni ka sengi ka long. Hatungi Sngew Sheptieng habangi Shah lehe. Hatungi Sngew Sheptieng habangi Shah lehe. Ningkong yang aku boleh share pi baru akan ni kapor hak kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong try unang penim jing Jesus Christ. Ban ngai ngo you blay ban ka singi ai ke kubor wai ke tien ke jong ya ka bangin ang la ban Sngew thu ya ka bangin ang la ban yo jing shai ya ka ai ka bangin de ban Sngew ya ka ai bangin de ban le ne ka ai ka bangin de ban yat kom no. Bagadi kita ngai ngo you blay bakan ke subject akan ni ka singi ngai ka de na ka menta jongi. Pidang so bahar fi way barok chang ni channel jongka Potternet Gospel Media Ministries. Bat nga aingo ai khuble fi way barok ya ka ba fila ju snap ya ka ba fila ju pet na ka sngi ka sngi. Ban shashkor ka tien ka jong blay. Bat ya ka ba fila nang kelaru kat kum ka tien ka jong blay. Tading ta nga tentu ya barok ba fin ya snap ya ka tien ka jong blay mar ka tien jong blay ka pen kaladur si Shah ya ka jing im ka jongi. Tani kapor kumba ngalabu yang ni ka subject hatungi tieng habang Shah lehe. Kaktin jublay kaya thu ingi bahak ladun ngaway kapor baki Israel kila Shah lehe haki Filistia. Namar baki Filistia ki don yaw riurat ba ubahe jongki. Mau tahu de Goliath. Baka Babel kaya thu ingi lanangi puli na iway Samuel nong kabakat nyo ter nudukot benengkong fini kumno ba Goliath uwan na kasengi ban kerho ban berten ban penma ban kop ya ki Israel Ukraine ma o kerho mo ani ki Israel ba ki pej kernyeng ni ju ki pej ya kata ka size ka jong ma ude rat ba de ude ramha ude giant na mo ni abaki compare yala di batu. Ki yala di bagi long tangkum ki put sisya. Bat kila Sheptieng hado kata-kata. Kida Sngew Shirkai hado kata-kata. Sau pos ngi uniu bre uwan baik ban berngam ban kerho ban penma ban penting ya ki Israel ban kopru ya ki Israel man la ka sngi ujuan ong pa wei tau bala ban Yakob bat nga. Wei tau bala ban yale bat nga. Ki Israel ki Sngew Sheptieng do kata-kata ki pendam wat ki pendam ykhosiu hakmat jong uni uriurat ba walus imru uhapan tieng ia ka jing berngam jong uni uriurat ba mauru aga jakabu unwan syakmat penban uri penban haga jakabu un yeng ban berngam hanrei u Sheptieng namar habu pet laga jong ka khmat ima sisa ya uni ubreu baju berngam yaki ki Israel ki pet yaldi ki sisa bamdan weiru na preng jongki ubala banya match ubala asya banya marengkat bat uni ujayan usol uday ubreu ya ka bau blai ula jiet uday syau bah abreu ma uru hanre ha ka jing berngam ka jong Goliath ma uru rit mensim no ban ma uru Sngew rai kho no nani Sngew khna no nani Sngew kumba uday ubreu batlat bat ubam dan yai habu yo Sngew yang ni ka jing Shah berngam Shah jing lehe ha kini ki Filistia lengba uni ubreu bakerteng Goliath bagari kita ko aban ongi fi kani ka sngi la dangi pet Shah ada lagi jong ki khmat ya kita ki jing Shah berngam ya kita ki jing Shah penma lada de na ki breu na de nang no teng bangi pet ya ladi ngi pet ya imlang salang ngi pet ya ka jela ka jongi teng ni Sngew ret breu ba teng ni Sngew kumba ngimdan ai boleh step ngi long kumta ka daw ka long em bangi Sngew bai tang ne ka wei bangi Sngew bai bangi mla balai ngi mla namar bangi pet ya ladi bangi don yanu hapo ka jim ka jongi pagdai tang ka wei kwa ban kan kot ka ne ka sngi baladangi Sngew thu bangi don yo blai ha ka liang ka jongi ladangi ya bet baru blai ladau blai Sngew bahaya ngi ladau blai udai unong kershan ujongi
Lada ublay uday utray si Shah ujongi. Lada wan ubabarangnya mingi kat no rong ngim tieng. Henry ngi tieng namar bangim sngutu yala di tip ublay udan nak liang gejongi. Tip ublay unya LNM nak benta jongi takdang ngi haban pendam white tade heng tang ngi haban penrit teng ngi haban pedri teng ngi haban krenjem ngi haban shu ailat bet. Lada kinong shun kiwan ban barangnya mingi. Tade heng ta ukso ula banwan ubre ula banwan. Balala ngim tip mano badan hapo jongi. Ngi haban pendam white yala di. Rayu David utip ya kene gawai wei badan batu dan yano hapo jong u kaktin ke jong blai ke thu ya kata lan ngi puli ke sti benengkong ka jong yon es lom basau khot basau ka pen kan mau ngi ya kene ke jing shisha ka ong ni kaktin ke jong blai ma pi long no blai ko kon hap ti fila job thiau ya gita na ba ulong ba kham khra u ba hapi ban yu ba haga perthai uta u ba hapi uta u ba hanga uta u ba hapi ulong uba kham khrau ban yuta uba ga perthai lada pidon utrai ga jim ga jongfi kumnong idon namar ngi pediang ngi ukum utrai ngi pediang ngi ukum ublai ngi pediang ngi ukum musim bengi ai jakai u ga jim ga jongi bat lada ngi ai jakai u palu gitip utrai udan ha ga liang ga jongi udan bat ngi udan hapo jongi ngi shlor bet kum u David wat lada u David udai tangu knarit hakamat jongki beri ula sha nyoben Shah underestimate. Henry u David utip yala dia bau deu ai. Balai utip namar bau itu yo balai bau deu ai. Utip yala dia udan hagal yang jongno bau utip u balai udan hagal yang jongno. Tadi ing tam u David ulet ban Yakob ban ya dur persya ne ban ya le persya ban aireng yau ni urat ba u klem tieng tat usim ubla thong do bleiru udang ri kita ki sipai ki bakrau bor jong usim kita ki sipai ki beladap train ki sipai ki beladap tip sepang katma habaki Sngew habaki yo i yang ni ujayan ki il di tangkum ki put ki il di tangkum kita ki the kiu khamat jong ne urat ba Andre David utip bau dan yu blai tadi tau klam Sheptieng bau lei ban kop yang ni pada bau kop uolet o kinsting i bau ni di knarit Henry ha ka bakhat do ngitip ngi i kata bau blai dau David upen leran ya ki Filistia gede leran si Shah kata keski nama lap penliam yau ni u Goliat yau ni urat ba jangki dau knarit mak pa banong ifi kani keski u blai dan kami ki breu ki bakrau ublay dan kami ki brio ki ba don bor lane kita ki ba pro jabing lane kita ki ba start ublay dan kami ki brio ki ba longkom no kono ka bakan jadok dan kam tang ki brio ki banget ublay dan kam tang ki brio ki ba tip ya ublay ki ba itu ya u bat ki ba don hakal liang ga jong u ublay dan kam tang kita la Bible ka ong ublay jit itu ki ba biet jong ni ka pertaiban peleran khop ya kita start jong ne ka perthai bo blai jet ino blai jet ya kita ru ki batlot jong ne ka perthai ong ka tien ga jong blai tongan pule ne ka por ko bakalong henry blai ula jet ya kita ki ek ki ba jong ka perthai bon pelaran khop ya kita ki start u blai ula jet kita ki ek ru ki batlot jong ka perthai bon pelaran khop ya kita ki ek ru ki badon bor ba ya kita ki ek ru ki ba po jat jong ka perthai ba ya kita ki ek ru ki bala nyuben u blai ula jet ken badia kita ki ek eru ki bamlong ba unyo ban penduk no ya kita ki ek eru ki balong badaga do baro kan omyo le sarong khmar ublai tadi intang ngi pule ke ne ka khot ngi pule ke ne ka bentana ktien ke jong blai ngi i shai hang ni ba ublai pleng ujet ki batlot ujet kita ki ba biet ujet kita ki bamdan bor ujet shai kita ki bamlong e bon peleran khop kita ki ek baro namaru blai ukwa ya kan ka ban pen ban pen pau baka do kamlong am hakmat chong u tadai ta blai kwa ngi bangin yai ru da ka do na bangin yai ru da men sim chong u tadai ta kwa ban ong fi ni ka sngi ka bamanta wanum suma wanum suting la da de ga yeng ka sam ga jong fi ki kon gi ti ga jong fi la da de ga jala ga jong ni na de ga ai ru kwa ban ong fi ki snong ka ta go jong ni onam dan uno bala pen sneu yangi la da ngi don hakal yang ga jong trai
Kabama kalong. Lada ngim dan akaliang ke jong ngiti kenabet ka jing penjot kan lap yangi. Ngiti kenabet ka jing penjot kan lap yangi ka jing leran kan wan yangi. Shisha kan wan ka jing rem ka bakraw. Bar ka jing yap ka berkai. Lada utrai dan akaliang ke jongi. Kadai ta kumaktin ke jong blai kong sam chi spar punyo kong. Lada utrai tei ka yeng gi minot le na gi betay ka. Tin jubler ko hang ta kong kabelen ai ban kistep ban petmiet balada utrai hi sumar i kata nong ba kinong khmi ki peleno ai kata ndre la utrai hi em udan kaliang ke jongi uksoi nom la ban rong ha ke jim ke jongi unom la ban rong ha ke yeng ke jongi unom la ban rong ha ki khon ke jongi unom la ban rong ha ke shnong ke jongi uksoi nom la ban rong ha ke ri ke jongi balada wanru on da khanyo tat on da Sheptieng tat maka Bible ka ong uwan na kaway kalenti waban pet yap agi nyaw tuli kalenti jadi ta ko aban ong ifika ne kasngi ladangim kala ka bamut pat ula ban pet na kaway kalenti unwan rung pat kano tip nyaw tuli kita kiksoi na ki nyaw tuli kalenti ki ba khamchir kai maka Bible ka ong ikata baka ba khadu jong tau breu kan long ka ba khamchir kai ban ya ka banin kong tadi intang aku abanong ifika ni kesngi abeng indan hakaliang ge jong tra abeng pen su bhayu tra utrai pha ki angel ge jong o banda ban ker ge jing im ge jong fi ga yeng ge stem ge jong fi igi khon ge ti ge jong fi ka kam ge jam ge jong fi ke jing don jing em ge jong fi ya ka shnong ge thau ge jongi bat kum ju ru ya ga ri ge ba it ge jongi tadi intang im dan kam ban khuslai ngim dan kan ban Sheptieng nama raga thma kam le ke jongi ka thma ka dei ka jong blai ka jingale ka dei ka jong blai tadei tangi pulih ka ktien ka jong blai bu ong ta mo ngan chupuli ka ke khot ngani ka por na ka Deuteronomy arpho ka khot ka basa ka ong gumni nama ru trai bo blai jong pi mau hi ken un let lembat pi ya ka ban yele thma na ka banta jong pi persha igi nong shun jong pi ya ka ban pen em ya pi maktin jublai ka ong ni Deuteronomy lai arpu ar ka ong wat Sheptieng iki na bau try o blai jong pi mui ken on yele thma na ka benta jong pi tring ta kwa banong ya pi au try do na ka liang jong pi em dan kam bin yele ma pi blai yele na ka benta jong pi ba kita ki bele nan kam man slai ki ni hap long ki beri ki babha ni hap long ki beri ki bahok ki babet bagi bapen sobha ya utra la tip hi ban wengi ki nong shun na ga jing im ge jongi utra la tip hi ban ya dai ge jing im ge jongi ong fi sai sien la da dai pi khon ki ti ge jong fi ka yeng ge sem ge jong fi ka tre ga kta ge jong fi ka yo kot ge jong fi jing dan jing em jong fi ka shnong na ga ri ge jongi nginam Sheptieng maru trai udah na kaliang ge jongi ki bo ta bon pen Sngew ngi kita hikin jot lut tang ta ka we ka batong bangim dai ban yele persha yu blai ngim dai ban le persha ru ya ki breu aku batong ifi kan ka we ai ba ngin long ki breu ki bahok ha ga trai ka kta ha ke jing khen jing dia ha ni ka jing tho ha ka jing pet ka jing yu ka jongi ka kam ka jam ka jongi walai ba kan long ka bangin yon ben ki we ne ya ka bangin shim kabu ye ki we ne ban le ben ye ki batlot ki jongi ada dei ubanang ni ne ubana nabar ne ngim de ban lehe ki ai bo blai uyo i ba ka donut jongi ka bet bangin i bo blai ni le na ka menta jongi kita daung hap long bi ke bolui bagi ba penrit il de khmat jong blai tadei tau trau nya da hengi trahi unle kamba anda ke jim jongi ndwai nam ta jong fi ne ka por menta trying dap de ke sungu eme try yo ban kren ne ka khubor ne ka por ka menta tang ni ka wengi su tho try la da medon ka liang ke jongi nginum khuslai ke eru nginum Sheptieng ke eru wala rangi shale he kat no ro ha ka bor jong baman na ka bor breu na ka bor jong no trangi tip kuma be mala penon kam yu David ukhna obaret bagi tip ko kon ra try me penon kam yangi try ha ka jing penrit ka jong ngi tip ko try ka thma ka de ke jong me bangin yu i ko try bangi penrit le khmat jong me try kinong shun kita kinong
le Sngew le kita ki bertemu ban le kano ka kam ka ban le kano ka ban penjot ingi kenom la ken jot yeladi trai nga duai nga kerku ko nat i breu ki jome ni ka por lakin long ki bebet bat me ublai ken long ki bebet bat ubreu kanam dan kano ka jing le thok kanam dan kano ka jing le thak la ka kam ka jam kanam dan kano ka jing shim kabu kanam dan kano ka jing le he ne ka jing le thok le thak ka kam ki jam ka jing thau ki jing diap ki jing ken jing diap ne kino kin long bet trai ka business kin long bet pergi kin long bet ngi tip ko konrat apa ki bet me don ka liang ke jongki me pen bet me kin tiu me men ra me pen po pen peng me ko konrat me pen kan ria wali tikin nong shuan baro kanam dan kano ka jing sim kabu yangi kan men kano kin kita ka jing shale ben jing syaban ben jing syabar ngem ben ingi ngadoi ngagar khu try kan kesngi magar khu yangi we magar khu ni gari ka jongiru try jisu ka khu ni ba khu ni kong basngap ni ka khubor ni kesngi agar tengu jisu amen but amen try magar khu pi nang ai bor fi work slide mau try tip hi na ka mata jong fi kulai shibun ki shambeng la sai kesngi hagwai pa ka khubor step ben ta ka bram ju amen